Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sa shisien ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei bad ngi ainguh ïa U Trai. Namar ngi long kumne da ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, da ka jingsumar ka jong U Blei, da ka jingker jong U Blei, da ka jingda ka jong U Trai, da ka jingïeit ka jong U Blei, ka pynlong ïa nga, pynlong ïa phi kumne ngi im ha ka jingbha ka jong U Trai. Phi dei ki khun ki jong U Blei, ngi long ki khun ki jong U Trai. Ngin ai sha U Blei ka burom namar ka dei ka jong U Blei. Ngi ainguh ïa U Trai, ngi ainguh ïa U Blei jong ngi U Jisu Khrist, uba ai ngi na ka por, uba ai ngi na ka kabu, ïa kaba ngi ïoh ban shahshkor, ïa kaba ngi ïoh ban sngap ïa kata ka ktien, ka khubor ka jong U Blei. Te shuwa ngin poi ha kane ka khubor ka jong U Blei, nga pdiang sngewbha ïa phi baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka khubor ka jong U Trai ha kane ka por, bad nga ai khublei ïa phi ïa uwei pa uwei baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. To ngin ïa poi sha ka bynta ban shahshkor bad ban sngap, ban shim, ban bam ïa kata ka jingbam kaban tei ïa ka mynsiem ka jong nga jong phi, ka dei kata ka khubor ka jong U Blei. Ka dei na ka ktien ka jong U Trai. To ngin ïa plie ïa ka Baibl bad ngin ïa pule bad ngin ïa pyrkhat bad ïa ka ktien ka jong U Trai ka kren ïa ngi ha kane ka bynta. Kata ka dei na ka Gospel jong u Mathaios, 5 lynnong, ka dkhot kaba 3, ki kyntien kiba ong kumne: Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Kine ki kyntien kaba ngin leit ban ïa bam, kata ka jingbam ka dei kaba bang bad kaba thiang kaba ngin bam. Bad kata ka dei ka vitamin ban tei ka mynsiem jong nga, ban pynsngaid, ban pynplung ïa ka mynsiem jong nga, ka jong phi. Ka ktien ka jong U Trai ka long kaba thiang kum ka ngap bad ka long kaba bang. Ko ki khun ka jong U Blei kiba ïeit ïa ka ktien jong U Trai, kiba thrang ïa ka ktien ka jong U Trai, kiba donkam ïa ka ktien ka jong U Blei, kane ka khubor ha kane ka por hapdeng jong ngi. Sa shisien kaba ong kumne: Suk kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima ki bneng. Ktien ka jong U Blei ka ong, suk kita kiba duk ha ka mynsiem. Te ha u briew, ha ki briew, pyrkhat ïa lade, lada ki duk don em jingsuk? Ki khuslai ong, ki pyrkhat ong, kwah ban riewspah ong, kwah ban ïoh kham bun kham bun ong. Ki pyrkhat lada ïoh bun kan suk, lada dap lypa ka jingbam ka long kan suk. Ha u briew kata ka jingpyrkhat. Hato suk ne em lada duk? Kan ym suk ong lada duk. Te ktien ba dei ba ka ong, suk kita kiba duk ha ka mynsiem, naba jong ki long ka hima bad ki bneng. Kata ka ktien jong U Trai ka ong. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Kaei kane ka jingmut kaba kren ïa ngi ha kane ka por kaba ong ba suk kiba duk ha ka mynsiem? Ki briew, u briew uba duk ha ka mynsiem u dei u briew uba la jied ïa U Jisu. Ki briew kiba la rai ban ïeit ïa U Jisu. Ki briew kiba la kut jingmut ban bud ïa U Jisu. U briew, ka briew kaba jied ïa U Blei uba im U Jisu Khrist, ki jied ïa ka lynti kaba eh. U briew, ka briew kaba jied ïa U Blei, ki jied ïa ka lynti kaba khim. Ka lynti kaba khim. Haleluya. Ka lynti kaba khim ka dei ka jong U Blei. Ka lynti kaba khim ka thew ïa ka hok, ka thew ïa ka jingshisha, ka thew ïa ka jingkhuid. Ka lynti kaba khim bad kaba eh ruh, tang khyndiat kiba shem ïa ka. U briew uba duk ha ka mynsiem, hangne ong ka ktien jong U Blei, kiba ki dei kita ki jong U Jisu, kita ba ki dei ki jong U Blei, ki la long kita ki briew kiba bieit ha khmat ka pyrthei, ha khmat ki riewstad jong ka pyrthei, ha khmat kiba stad jong ka pyrthei. Ki long kiba bieit. Bad ki long ruh kita ki briew kiba la duk, ki bym don ei ei shuh ka jingïadei bad ka jingsngewbha ka pyrthei. Ka mynsiem jong ki Ki la ai sha U Blei ka pyrthei, ka jingsngewbha pyrthei, ka jingijli ka pyrthei, ka bymhok, ka bymshisha, ka jingjakhlia ka pyrthei, kiei kiei baroh ki la long kiba la duk na ka mynsiem, ka mynsiem jong ki ka la ai, ki la ai sha U Blei. Suk kita kiba duk ha ka mynsiem, kiba la dup ïa kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Ka ktien jong U Trai ka ong, phi tip ne em? Ki jong U Blei, ba ki dei ki jong U Blei, U Trai u kyrkhu ïa ki. Ka jingkyrkhu kaba kynja Blei, ka spah ba kynja bneng, ka spah kaba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta ki laijong ha ka hima ka jong u, kaba ong kumne: Naba jong ki long ka hima ki bneng. Haleluya. Ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, kiba ïeit ïa U Trai, haba ngi shakri ïa U Blei, haba ngi bud ïa U Blei, haba ngi leh ïa ka mon jong U Trai, haba ngi pynsngewbha ïa U Blei, ngi im ha ka lynti kaba khim, ngi ïaid ka lynti kaba khim, kaba khoh ruh, kaba khoh ram. Bad kiei kiei ki jingsngewbha pyrthei ngi la duh lut. Bad na ka pyrthei ngi la long kiba duk. Na ka pyrthei ngi la long kita ki briew kiba bieit ha khmat jong U Trai. Bad ngi khmih lynti ba uta U Trai uba la kyrkhu ïa ngi kata ka spah bymjukut. Bad kata ki dei kita ki khun jong U Blei kiban ïoh ïa kata. Haleluya. Ban ïoh ïa kata ba ki dei ki khun ki jong U Trai. Phi jied ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Jied ban shakri ïa U Trai. Phi jied ïa U Jisu ha ka jingim jong phi. Phi jied ban shakri ïa u. Te nga ong ïa phi, ngin ïaid shaphrang ban shakri ïa U Trai. Ngin shakri ïa U Blei da ka jingkmen. Ngin shakri ïa U Trai da kaba shlur. Ngin ym sheptieng ïa kita pynïap ïa ka met jong ngi, ki bym lah ban pynïap ïa ka mynsiem. Hynrei ngin kham sheptieng ïa uta uba don bor, uba lah ban pynjot ïa ka mynsiem bad ïa ka met ha ka dujok. Sngewshyrkhei ïa kata. Te kine ki jingmut kaba ka ktien jong U Blei ka ong, suk kita kiba duk ha ka mynsiem. Naba jong ki long ka hima ki bneng. Kiba la duk, ki bym don ei shuh ha kane ka pyrthei. Ki dei ki jong U Jisu, ki dei ki jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi ha kane ka por. Nga kwah ban duwai mynta ka jong phi kiba sngap bad kiba shahshkor ha kane ka por ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong u. To ngin duwai mynta jong phi. Nga ainguh ïa me Trai. Nga ainguh ïa me Blei jong nga. Me pynïoh ha ngi ïa kane ka ktien ka jong me. Ïa kaba ngi sngap ko Trai. Ïa kaba ngi la shahshkor ko Blei. Ïa kaba ngi la pdiang ko Trai. Ko Blei jong nga. Shisha ngi dei ki jong me A Blei jong nga. Ngi la long kiba duk na kiei kiei ki jong ka pyrthei. Hynrei ngi long kiba riewspah pat ko Pa na ka liang jong me ko Pa. O ka jingsuk jong me ka don. Ka spah jong ka jingsuk, ka spah jong ka jingkmen, ka me la kyrkhu ïa ngi ko Trai. Shim Blei kane baroh nga aiti ha me. Kyrkhu baroh kiba sngap bad kiba shahshkor kane ka kynta. Nga duwai nga pan kane kyrteng U Jisu ha la katta ruh de. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa ngi na bynta ka burom jong u. Amen.